Hello paralok. Ale ngin ïa sngap noh ka story thymmai. Ka dei ka story ba lyngkot mo paralok, bad sngew ei ei. La don arngut ki shi samla kiba ïa ïeit bha iwei iwei. Bad ïa ka jingïeit jong ki um don mano mano ba khang. Na ïing jong ki baroh arngut ki ïasuk bha iwei iwei. U shynrang, u kyrteng u Lamphrang, i kynthei i kyrteng i Lina. I Lina bad u Lamphrang ki la ïa ïaid kumba la 7 snem. Bad ki la ïa ïeit bha iwei iwei. Kumta man ka sngi man ba ki ïakynduh, ki ju ïakynduh beit tang ha kata kawei ka jaka. Bad kim ju leit shawei shawei ki jaka. Kumta na ïing jong baroh arngut ki la ïa pynbna ïa ka sngi ban pynïathoh noh ïa i Lina bad u Lamphrang. Kumta bad ki la ai ka shithi ha man la ki ïing briew ban wan sha ka ïing ïathoh jong i Lina bad u Lamphrang. Kumta la dei ha ka sngi kyntiew burom jong i Lina bad u Lamphrang. Bad katba i Lina i dang ïaid bad u Lamphrang hapoh bar ïing mane, kumta i Lina i kyllon syndet syndet bad im tip briew shuh re. Kumta ki la kit wut wut ïa i Lina sha hospital. Bad ynda ki la poi hapoh hospital, hadien 4 kynta mih u doktor na kamra ba thiah pang i Lina. U Lamphrang u leit kylli na u doktor u ong, "Doktor, i Lina i la long kumno?" Kumta u doktor pat u dem ki khlieh shapoh bad da ka mynsiem ba khia jong u doktor u jubab, "I Lina im don shuh." Kumta u Lamphrang um nang shuh ban pyrkhat bad um nang shuh ban kren briew. U Lamphrang u ïam jingrangbah ha kata ka hospital bad u lynñiar u ong, "Syndet syndet phi la ïeit noh ïa nga. Lyndet lyndet phi la jngai noh na nga. Ïa mynsiem ka jong nga phi la pynlong shisha. Ïa jingïeit ka jong nga phi la khyndew tala. Ïa jingïeit jong nga phi khyndew tala." A kumno kein ngan leh ha nga la dum ka sngi, ïano shuh kein mynta ngan pyndeng sati kumno. Ïano, ïano ngan pyndeng sati. Kumta ynda la dep tep ïa i Lina, u Lamphrang u leit biang sha kato ka jaka ba ki ju smat bha ban leit kai man ka sngi bad i Lina mynshuwa. Bad u rwai u ong, "Ngan leit biang sha kato ka jaka ba ngi ïakynduh nyngkong mynshuwa. Namar jingkynmaw ki don ha ka, ka jaka ba sngewtynnat ïa nga." Te paralok, kane ka dei tang ka story ba lyngkot, wat sngew ei ei mo. Bad ka la kut noh hangne. Te sa nang ïai support ïa nga na ka por sha ka por. Lada phi sngewtynnat sa comment mo paralok. Bad sa ai mynsiem ïa nga khnang ba ngan nang lah ban pynmih da kiwei kiwei pat ki story. Te ngin sa ïashem pat ha kiwei kiwei pat ki story mo paralok. Bye. I love you. Ïa lap khana shaphang.